Uba penyat sing CM ke KJDC, ulong badang la KMDC balakut po ni expiry date, ki badang tray la kakam banya KMDC berisai no tang shiteng por, kabala penduk jing mentoy ki padba. Ya kini ki kentien uba penyat sing CM ulong, haba jubab ki jingkli halor ki jingken tho upresiden ke VPP, uba Arden Miller Basayomat, ba KMDC menta ki day ki bala expiry date. Uba penyat haba penpai niya kela ulong bagi MDC kinomla ban pelong MDC namar kasyong hakatna DCA jong ka sarkar jala ban rai pelong election. MDC presiden juga dan orang berklik MDC minta dari SPY good for dia reaction ngam don ni ban kentho yaki nong elam bom don cikit klik dan yaki MLA bom don cikit klik pi kajing penjalan por yaka samoi trekam jongka KHDC ban KHDC kadon la kanong rem kata kanong rem naduk meningkong kalong banwan ra kajing bit jingbiang hakabede kajing bunpat len iki area ki jaka habide kini ki constituency ki bala don ba apun dai tili namar bakadon kajing ut jing nam namar bakadon kajing ya pensngo naki babun ki jaka naki shnong te kadei ka kamram jungi ki badan haga babat yulakam sinshar ban sngap kita hadin bangila sngap la constitute ya ka delimitation committee but ka delimitation committee kala ya keleng sodong jungi ni ki jaka balaka kala ai ka report but kum ki MDC baro kum ki executive committee ngila terwa ka ni ka report hakmat ka yin Henry namar bampat dan ka jingbit jingbiang sidang don jingduna la pha no syaka select committee hadin kata ka select committee tang hadin bala dep ban IT na ka yeng hi jongka council hapo si benai kala pendep ya ka exercise ke jongka ban penbet renti hoi ka jing penbet nginem la ban ong ban biang si spa jula hi Henry let's see ka babun kala biang the namar takadaw la please lawan ra po ka house dangshen haka special session but nakayeng hingi la mencuri kani te kata di kaway kanong rim kabala penjalan kani ka election kani ka samoy trekam joka KHDC JHDC nriu benai but menta ubenai September unai lar kan kut santarik ka samoy trekam jungi kabumut lashis ngi te nakaliang jungi la deplut hikam but ngiru ngi lapan kre election ten ringi suthu election kamde haka benta jungi bangin penlong dalade ya lade and ringi suthu election ka haka DCA department haka state government ban penlong election jungi district council apo Meghalaya te ka rule ka sya ba extend lanin penjalan biang ka samoy trekam lada don kadaw dekat kum ka jingi hi jonga shimet dan kum CM jo KHDC kadaw bahab ban penjalan biang ka samoy trekam kalong ban pen kre ya ka election process menta happen biang hab notify ya ki electoral rule hab le ka summary hab le ka revision hab le adong shadong habide ki electoral rule namar ka district council election ka ipher na ka MLA election nimla ban shim ya ka electoral rule jo ka MLA le ka MP haman ki constituency te namar takadaw kadon ka election process ka ban shimpor but ontang kata lese bat hab penbit penbiang sikibabun ki ba lese ba ka state government ka sothu bakani ka jing penjalan samenta kadai namta ban kre election tengi ni la long ki bla kre ni lai lum meeting baro ki MDC la pentip ya kata but shen lese ngin up ya ka rai jong sarkar anu kan permina election te habai dei pat ba ka jing kenno jong president jong ka VPP ba ni ki MDC ni dei ki ta ki expiry MDC ne don ru la penkam na ki ta long ku bitagi ki dawai expiry ma ngang ong dangla mengi ki MDC expiry ki bedang trekam ki bedang snaan ki bedang thauan but ki bedang persyang bentrei hadis council lam tajing mentoi pai ba ban ya utu MLA ne MDC bam suthu eka board ki khia la jong chitang samai ru resign na kakam te ka jingkli pai ba de kata dangla expiry MDC ne dangla MDC uba
resign ya kakam nama ka jing resign jong kitu ki MDC tu kapor kenang bakin tip ki pai ba kalong ka jing du nong ka bakrau ya ka council tang na menta ka tu election by election habat perlut kum balai kulur duna le netam ka pisa ju ka council but kani ka jing perlut ka bamde jing syaban perlut nam ta election nrei namar ba kim dan jing kit khlie nama kim dan jing suthu ya ka an kila shu resign matla klem da tim klem da dan ke jing suthu ka bajanai bat kala nong ka jing du nong ka bakrau te ka jing dan jongi menta ban penjelan sama itu rekam ru nganga soba de halor kan nong rim de ngim su ye hi kata henre ke ka kamram bala ben shat hangi ban trei ngin trei la